Dharma iyan. Dharma susuyan. Bilang benar tetian yang hindi ka jingit ka jong ayapi kanam kerla. Sai sin man ka por man tanga dap da ka jing sungo you try why pat ini ka por ya ka banga yo ban ye kren biang bat pi pat sai sin na ka ktien ka ba khot ka ba im ka jong u jisu ka ni ka ktien ka ka jong u jisu ba ni ka ktien ka ba ai jing im ka ba ai bor ka ba ai jing shai ka ba ai jing stu ingi ba bangi ya ka ni ka prothai ka ba dum ginan kam ni ka ktien knam nginum ya rumah knang nginum le bakla ha ka jim ka jongi ya ta ka ni ka ktien ka ba long ru da ka man ka jong blai tadi ta la ngi kwa ban ya ka man ka jong blai ngi so thu ba kam dei da ka jing so thu ka jongi ne da ka man ka jongi ne da ka jing ya lenti ka ba da ka ta ka bangi shu antat nrai ngi ya kat kum ka ni ka ktien ha bangi ya kat kum ka ktien ka mot ngi ya kat kum ka man ka jong blai tadi ka por menta ong fi ktien jong blai kan shipon ki ji kai so on poi ke ji kai ktien jong blai ka ban ai khablai choi fi ni ka por we baro ki bam ju that ki bam ju luat ki ba yo bor man la ka sgi ban snap ban yai snap ki ktien jong blai na mara ba phila yo shi shai ka ktien ga jong blai ka ai bor ka ai jingem ya fi ba ka ktien jong blai ka thiang kediang ha ka ki mo ki shintor ki jong ki ba ka kam thiang ban ya ka ngap ong ka ktien ga jong blai tengah ingu iu play hakan ika por menta bat dia sobhai fi we baro siang nika channel jonga Podnet Gospel Media Ministries bat ngada penslor fi fin sam lang ika nika video fi laban share lang ika nika video baki we kin yo lang ika jingker ku lengba kata ka jingle ka jongpi ngangai utrain ku fi nika por bat na film la ban yalap ika gospel na film pat la ban le nam ta ka jong try ngangai na fi share nika gospel fi la le na ka menta utrai jisu ba ngangai akan ni kapor kan ni ktien kan aj men to yang ni aku ban puli kan ni kapor ban pen kan mau ni na ktien kan jong blai no mathios kan ni ka lenong ka ba ar posan ka heading ka ba kren ka ong ka parshi ki si pongot ki tesati to ka jinkali kan ni kapor ka long ki e ki ta ki tesati ba ka babel ki thu ingi ni ka lenong ka ba ar posan ka khot men kong ka ong anda gumta ke hima ki beneng kan longkum ki si pongot ki tesoti ki bahaba ki la sim ya ki syarak jongki ki mi no ya ka ban leitan ya unong lek kurim ke kini ki tesoti ladang ipai ka tin joble ngi i ka ni ka wei ba ka babel ka ong na ki ar koren ka nong ka basan ka khot khat nyo ka ong kum ni kum ta la dau ei udan au kris long jing tau batmai ki barim ki la dono akmi ki ke barok ki jalong tmai kani ka dei ka jing shisha bahabangi pediang ya jisu komu nong pen em jongi ke barim ka la dono ka jing long tengit ka jongi ka jing long pop ka jongi kala dono kata ka jing long rim baro kala dono hakmi ngila jalong ki batmai kabomot ulapen tmai yang ikum kita ki taisoti kabomot lalong temai haki baro la khot la pin temai yangi da kata ka jingle ka jong trai bat habong taisoti ka bamot hi ki khot tadi inta ka babel khot ngi no bla pedang you try la khot ki ru khot ki jong try la khot ki ru khot tara upol haba ukran ki bangai hapo rom ong ki ru khot ki jong try haba ukran haki koren haba ukran ki wei pat ki badan haki jong ki jaka ki jong ki balang ukran ong fikir khot jong try tadi inta haba gi don you jisu ka mot ulapan khot ngi na ka pop ke jongi ulapan khot ngi na ka jinglong rim ke jongi ulapan khot ngi na ka jinglong ka bamanshwa ke jongi ba ula ahingi na ka jingim ka batmai ka balong thik kum kini ki taisati bat kawan si shasha kata ka jinglong sati hagata ka bakin jaman sim ho ya ka bakin jado si sien bala do ya ka jinglong sati la do henry haga jinglong men sim pleng utrai jongi ya uta bala do no ya ka jinglong sati utrai udang la ban pelong sati biang ya la ne ya ka hagata ka bakin jaman sim bat hang ni i ong king ke jong blai si pongat ki taisati mde ki rang sati and ki taisati ka ni ka taisati ka kren ya ka dur jong ka balang ka kren ya ka dur jong ka balang ka balong ka ta ka nong let kurim ka jong ukris and hang ni u jisu open i ya kita ki san ki babiet but san kita ki basta
Habang san babit, san basta, ngi bahaga Bible, kadang san terlegi office. Kadang ke office ke jong apostol, ke office jong prophet, ke office jong tau nong yalap ketin belai, ke office jong pastor, ke office jong unong hikai. Tading tang san ke klan kini ki san terlegi office, ya ka bau try uai, ya ka met ke jong haga ni ka pertai ka ba klan ru ya ka balang ke jong Tading ta bang yung san, hangi ngi ipat utrai ong san ki ba biet, but san ki ba start. Peleng nak kini ki san dan ru kata ke jingya per, hoi kila day ki thai seti. Mereka dan ke jingya per tangga way bagata kalong pasan ki di ba start, san ki di ba biet. But ka Bible ki thu ingi hang ni kini ki thai seti ki le ayu. Ka Bible ko ong da kum ta ka hima ki mneng galong kum ki shipawat ki thai seti ki ba haba kila shem mi ki syarak jongki. Kila mino ia ka ban letan yu nong lek kurim kila shem mut kila pediang ya kata ke syarak dari ketin jong blai ka Bible ka ong kita na ka sam ka bisis pa kat kendai his pasan gong ketin jong me ka long ka syarak haki kejat jong ka jing sha he ka lenti jong ka ketin jong blai ka de ka syarak tanai ta haba kila shem ya kata ke syarak ki pediang baro ki pediang yu jisu ki pediang ki ne ka ketin ki pediang ini keketin ki shem ya kan ni keketin ki alap nang ni keketin ki hikai nang ni keketin ki pensut ho i gibreu nang ni keketin but ho na ka wei shakawei ke je sengru ki kren nang ni keketin par kum ta lapen snow but yai pen snow ya kan ni keketin lang bagai jing seng ya lap lang ba ki jing hikai ni ki Sunday school lang ta ki jing lap mo ki ba long jing hikai na ki Bible study kum ta ter ki don kita ki jing hikai ni ki je seng mo ki sing try ki don ki jing kren subject ki don kita ki jing kren mo lagi ki jing kren ki per ka bala penon kam da kan ni keketin haba pet am baro sangot ni baro shipau lada syupet na syabar em labyang palat. Lada pet na syabar em ikum jubet. Namar ki pediang ki keketin, ya kum keketin ki alap ru kum ke ni keketin. Yi ibit kum ju i kilong kum kita ki thai sati sipongot. Henry hang ni ngi baka jing per jong kita kisan na kita kisan kadai tang ni ka wei ka khot ka ar kong san ngut ti ki kilalong ki ba start ba san ngut ki ba biet. Kaya ka punya per na kita ki start na kita ki biet ke Bible ka omni kita ki biet apa kila shem ya ka syarak jong ki kem shem la shem ya ka umpniang lembat ki kila klat ban shem ya ka umpniang bat apa ki klat ban shem ya ka umpniang ki ngala biang ngidon ni ka syarak ngidon ni ka ketien ke jong blai akan me behi ni ka ketien ke jong blai kan me kalau don lupa kata syarak apa jong kamo hendak ki klat ban ra ya ka umpniang ekstra Henry kini kita start ke Bible kita ini, kau angkat khot besar, kau Henry kita start ke Lashem ya kau umpiang hagi kulpi jongki lembat ke syarak jongki. Kini kita biet kau kame kene melelai kame taki klem shem extra ya kata ke umpiang namar kitip bahaba kame kene kading ke umpiang kalut. Bahaba kalut kata ke umpniang hab refill ya kata ke umpniang kenang ba kata ke syarakan me Henry ngipet hang ni ba kita ki pabiet ki yang kelak biang kame kan ke syarak melelei dan kam ban shem ya kata ke umpniang kan ba kini ki besta pagi tip ba ke umpniang kan selut ba ke syarakan salib dei ta kira ekstra ya kata ke umpniang kan ni ke dur kabangila bani isya pang kita seti ki biet bagi bestat ki biet hang ni ka kren ki brio ki bayat da ka bakin jado ki syakri blai da ka de ji syakri ka bakin jado hoi ningkong ka don ka ding ka jong blai rasuki pasuki ka ding ka lipno namar ba khlem the umpniang haka kat bakini pat sedang hoi kila sedang da ka ding ka jong blai kat bakinang yat kila krek lang ya kata ke umpuniang haba kala janlut kata ke umpuniang kithe baka ding kayai klang bat kayai me baka ta ka de ka jing shisha na ka ktien ke jong blai habang ipet na ka ktien ke jong blai ngi i kata bau pol Ukraine uang ka balang ha Galatia mo udah ai ya kata ka jing maha mo uang kumni upol abang apuli ktien jong blai kan ka shitish Galatia kan ka long balai upol uang kumni
Kad khot ka balai ong hato pilong ki babit kata haba pi las dang ha umen sim la pendap menta ya pi ha ka do las dang ha umen sim ho kita ki babit kilas dang ha umen sim kum balong tik kini ka balang apo Galatia kilas dang ha umen sim resuki kalut no kata ka bakinja men sim bat kum ta kalawan setang ka bakinja do. Kalau lip no kata kading umen sim, badeng tak bala lip kading umen sim, kading kalau lip bat kum takkan ke syarat kalip. Kalau lut kata kum penyang bat ke syarat kalip, bat kim don ban pli pat leni ban the ban pendap yang pat ya kata ke jaka baka penyang gadon. Kat bakini ki start. Ki don ya kas ding da jong mesim do pestang. Bat kat begini nang ya ki ai the. Bat kumta ka babel ki thu yang ngiru bahaba uta unong let kurim mo. Ho uslam banwan baro si po ki la yo thia ong ka tin ke jong blai baraba ki la yo thia kensan unong let kurim uan mi. Mo habau lawan mi uta unong let kurim ka babel kong habau uta unong let kurim ula pentut ki lai sam thia baro bat ki la yo thia. Kababel ke kren ya kata ho ni ap kmi enti ya ke jingwan ke jong try upentut pada bau try upentut kita ki babiet ru em ki layot thia bat kum taru kita ki bestat ki layot thia andre ka jingya per jong kata ka jingyo thia ka long ba anda haba la riu kata ke turai kan khot ka ban riu hong ni ka ong pat Henry mention senya ka long ka jing pertaha kmi uwan unung let kurem to mi batulik tan ya ti kumta kita suti kila yang kila shnai ki syarak jongki bagi tagi babiye kila ong kita ki basta to ayangi na kata kompani yang jongfi na bagi syarak jongi kin salib tading ta ni ihang ni ba kita ki brio ki babiye ki don setang kendiat ta kompani yang bat anda kumta kila yo tia kamun kita api try kila yo tia no kajing im ke jongki kelakut no kom tabat anda haba kalawan kata kajing perta ba unong let kurem ulawan bat kita ki biet ma ki stay suti ki biet ki mot penme ita ka ya kata ke syarat mereka umpeniang rasa astang kendiat bat kim dap ban penme ya kata ke syarat ke jongki bat kilapan keliang lagi ni ki bestat kim ai namar kitip balada ai ya la dir kinom dap tading tahang ni ke keren bahaba ngilas dang hau men sim kam day yang i ban lut no hau men sim ban pelip no ya ke ding ke jong men sim kom baong ke shiti shi Tesla ni kelong besan ke dekat ke bakat kendai wat pelip no you men sim balai namar kalawan no ka bakin jado ka bakin janiam ka bakin jabriu ka bakin japertai las dang ban ya pensu bhai gi briu le las dang ya ka ban bro gi briu bat kumta mla syu ban penso bhai you blay namar kala along no kata mo tenteng tunggi breu ng hapen so bhai tu bakading ka jong musim ka lip no mla syu ban kren ni ka jing sisha mla syu ban kren ya ka badai namar hapen hun lut ya baro bar kumta ken haba ong ban penhun ni baro ka mot ngai ju ong ka tenteng ha ka jing shikri ha ka ban kong nang khndiat breu ngia lap be ya ka jing sisha ha ba khndiat breu ngia lap be ya ka badai anda lawan kambun ki breu le si ki ba kham ruspa ni le si kita ki ba kham don bor ba uta unong ya lap le ne kata ka balang ka balas dang ha ka ding ka sedang ban kren no ban pensubha ya ki ba ruspa le ne kita ki ba don bor le kita ki breu ki bala ban long mo ka jing men toy ya kata ka jing shikri kim not ban kren kim not ban yathu kim not ban ai ka tin ka ba shisha asu kren jam no hang yang tai la ya compromise la ya kren no man shu penso bang ki skor ban penso bang om ya ki skor ke jong try hele ban penso bang ya ki skor jong ki breu padeng ta kata ka jing shikri kada ke jing shikri jong kita ki san kita ki thesati ki babiet
mut haka jinga lam apostol bhanu Ibreu ki prophet ru aga jaka bikin kren ne ka jing shisha ki la kren no ya ka jing lam ler ne ki la kren no ya ka taban penso bahai ka skor jung Ibreu ki nong ya lap ru ki ya lap tang kat ban biang de ban ya lap tan shalap tang ban shu dei program pendak program kren shu ya ka jing shisha mle shu ru ya ka jing sha ba ki pastor ru mo kim dan shu te ya ka ta ding ka passion ban pastor ne ban sumar ban syarai ne ban besai gitu ki lang berat kalawan no ka ba kenja do ba kita ki no hikai ru ha jaka ba kin hikai ya ka ni ka tien ka jong blai ki sedang ban sai hikai ka tien jong Ibreu ki kot na ki ki penon kam na kita ki jing hikai jong nore ukran u era mdai shu bo wang bu trai wang ni ba ka Bible ka ong bo wang ta tadi ta ki jing hikai kala telot bor ka jing hikai kala do bor tadi ta kini ki santli ki offices kila du bor ba kila long ki ba kenja do ba kila kala long shisha kita ken ki ba kenja pertai ba kum kita ki thaisati ki ba biye tading tau try usngobang ya kita ki ba start na mar ki don santli ki office but bro santli ki office ki don ya ding ke jong masem khoi ki kren ya ji sha ki lap ya ji sha badeng ta compare ki bru stunat game stunat compare ki bru ki ong yu hnrei utrai ki don betang ya ke ja ba utrai ude ban snobang ba utrai ude ban snobha utrai ude ban yaro mdei ke ji ro ju ki bru nda ke ji ro ka jong utrai bun singi ong te mo yo pensusi ki bru rei teng ngim dan jing nyo ngim dan jing so utrai yo susi utrai na ta kali kata ko abno fini ke si mata ngi ihang ni yakini ki san ki offices ki badap do men sim ki badon ye kata ko umpniang tat adu ka sni ka jing wan ka jong trai tading ta ko abno fini ke si mata la fil adon men sim jong blai what I bam lip no ye kata ding ka jong men sim la fil adon ke jing shakran ye ka jing sha la fil adon shisha ki ye kata ka ba utrai la bo ka do jivi ban ya thu banong ban bet ban sneng kran ye kata ka Bible ka ong ye kata ka tien ka jong blai ka di ka bla persat do men sim ka ba men toy ka jing hikai ka badai kat kom ka tien ka jong blai ka jing hikai ka jing sneng ka jing pen met ka jing pen blien ka ba ka hok mereka jimpen melian ke bah haka percaya bangnya persrim no ildi baka percaya ini pak kita ke jingle aja ke percaya Henry bangin persrim ildi ya ucisu tadi kita tahu ai bangin sokto ni ke sengi bum tapet yo komnor one no try usyam bangin dan syu ke umpniang tadi tanginom dapte ban lech beneng nginom dapte ban rung hima ke jong play syak ka jing khawai jong khon lang brot jong try bo try ukwa ke barung hapo jo ke di ban rung bit da ka bor ke jo ke badan ni ka ding ke jong men sim ko ke badan yo men sim ke jim ke jong ki bakan jado ke mla fi ban rung ki bakan jado ke mla ban rung syak hima ke jong play ke mla ban rung syak ka jing khawai jong khon lang brot mar ba balai ke ompriang ke jong men sim kal alot tadeng ta to ai ha ke sni akwa ban kren ya pi ki baladap do men sim praise the Lord ki badan ni kata kompriang praise the Lord ya ro you try and ya pi bet yo komnor flas dang ha men sim yo komnor fi poi sha ba ken jado ba kata ka ding jo men sim kelas dang ban rit ba kelas dang ban lip kendit no chat kendit no me ubayot hia ong ka tien ke jong blai ka kwan puli ta ka khot ka ong mum ta ka shitish ke Ephesus ni long basan ka ong ni ke khot ka ba khat saw ka ong naba kum tahu ong to ke jot me ubayot hia but to mi na ki bayap te ukres un pen shai hame kino jot me ubayot hia bet yo kum nur ngi kum yo hia ano da ka bang iklet ban pendap jera de daw men sim jong ble yong iklet ban duai yong iklet ban pulih ke tin jong ble yong iklet ban le kita ki kam ke badai yo bangi ya persrim no bau tu pramar jan jungi bang patip you try YouTube ya try lang bangi le nei ki bhayeng jungi pe jungi kumbut tendeng no ya ki ne yo ni kumbut no e kata ka style e kata ka kom im de jungi kino jot ong try onam yo thia kita ki wei ki ben bot ya ka rukum ke jong fi ya ka jim ke jong pi ya kata ka kom im ke jong pi ki ben bot ya pi ke ma pi fin yo thia na ban bot ya kita
Tadi kita nggak kan kita sengi try ku yafi nggak filas ngutu ia kan kita jingmut syapang kita ki san kita isuti ki babiet but san syapang kita ki bestat but ia jingmut jong taisuti in the dwai kan kita por menta hallelujah trying aingu emeko pa ni ka por ka ba kodor ngayo ban kren ni ka ktien ka ba im ka ba don bor ka jom me try banga aingu emeko pa ka ktien ka jom me ka lawan da ka ba shai Panganget ko kunat manay bor yangi ya ka banginang la ban long kunat kibayay hem kibayay plo aga don ka jongi da umen simba ko jomi ko try hallelujah in long kita hisuti ya ka kita ki start ya ka ba try mala satni da ka snam jome mala pen ko yangi mangilong kita ki ba soti ha ka ba kinjamen sim ngilong ki ba ko ame ko try ki ba hok bat ke ba shisha ame ko try ngi aingu ya ka ta ko try but try nga duai ya ka ba me ko kunrat mani ai the yo men sim mani pendap ya ka bor hallelujah ha ka jing duai jiro jimani ka jong inang yo bor abangi pule ka tin abangi shong ko ta ba duai nginang yo ka bor mensim jong ingene the badi ai pendap hallelujah da kata ka ompniang o mensim ba khoi hallelujah dwai agar khoi vi ni ka sngi ki bla do mensim ki bla do ding ki bla jenlip ding ka sngi ka ding ka jong blai kan wan biang pin terang biang pin sliang biang ban wan shi ka jing shi ban pesu bhai utrai ban pesu bhai ki bri pin wan biang shi ka ta ka jinglong jingem ka bakinja mensim nagata ka bakinja do hallelujah dwai agar khoi vi ni ka sngi utrai wai ba ni mensim ba khoi fikin dit shan da ka ba yo thia ya ka ba fin impat ki briu ki ba im kat kum ka ta ka jing shai ka jong blai finom im sho jing dom men rei ki ba im ka jing shai ka jong trai dua yang agar kuif ya kan ngeski hagar tengu Jesus amen but amen amen try nang ai bor ya fi ya kan ngeski ke bamenta finang long gibri gibri dap do man sim sin fi dap do man sim am ka tin jong blai ka bang man puli ka tin ka jong blai ka long ka thiang man puli but have fi don human sim ka dang ka jing shai ka jing fi finang ya ka jing shai blai ka kuif in sik do yang shai ka singi ha goi pat ke episode jang ka pot net blai da ka bromju amen. Kini kalau ngejing pentip pak ba, mana kalian jungi ke ministry in peti kini ke film ram, hang thie po so tham auditorium, nado ke pra kendai si po kat waitrik, jong ni benai Julai arajar arpun rio. Dan wayin, dan masusuo yang tidak mga pamasuo yang ketawa. Kapor peni kedai kat wai Jim step. Taar san baji but news poa janmiet tadi tangi kot sngop hai fi winwan man saki ke film bal ban long jingger ku yala di bakom juru ban long jingger ku ki bai kot langi perlok ke jong fi ki bai yeng basam ke jong fi lakin yawan lang sa katai ka sngi kani kalau ke jimpe tepru pila aban book ki tiket jong fi online leng ba unim number ba fi vi ba di ki wai di ki jaka ka ba fi pila ban yo ba kum juru pila ban thiet ki tiket na ka thi ke jaka Beli kerkui fi ko blai si bon. Amen.